Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka Khasi Students Union South Khasi Hills kalatar lengkot lengkai yaki poster jangka Hotel Polo Orchid kibalata haki artuli ki jaka ha sora kata ha petrol pump lat tanat bat hagiet benrung shayo sora habaya kren bat u president ka KSU South Khasi Hills usamla Reebok dengdo ula ong baya ka sora la jutip kum ka ri ka akor ka buram nrai ka jingta kum kitay ki jaj poster kabapen iya ka kentai kabapen pau do kalong penban kum ka jingthat ya ka buram ka akor jong ka sora ka KSU kalamaham ya ki nogi hotel ba kimbet banta poster da kum kita ki jajdur ki ba i klem akor ban pedro Nila wan ban tarno itiki poster ba nagaliang jong Polo Orchid kata anti ha artli ki jaka kata hapom sora anti badang ni apo gate sora bagi jong nomor ba balai ni pha bantar itiki poster nomor nagaliang jong kaseng hadin mengilayu i kitiki poster ni itu ba kami syong nong rim kum kitiki jaj poster bakin ta po kata sora jungi kuma pi jutip pi bakata sora jungi ki jong bakata sora ka badan buram badan akor ti ngibat ya kata Tinrai kini pat kibri ke bisuan po ya po katrai sora jungi kim sutu igi jing koridor ke buram ka akor jing nok sora kila that sendon di tiki poster ka bak kentai ke syong hang tua swimming pool hadu ba kalapan pau ya laki jong kido hadu ba milong shu ban pek tiga de jing patar jungi ngis no thu bakalong ha public place lesi ki khna school ki heb baret na du kentai shanrang ki long kami ki long pa ki nyo i kum ki tiki jajdur khamtam ki khna ki berang khi ni kren hangi ki nyo i kum ki tiki jajdur kan pan kalai ki jimut japa khat jong ki lesi de ka kim bu jingmut ba o ha po hotel nginyo bakum ki tiki jajdu te kata kali nagali ang jungi ka seng ngim sno tanat bat ngim sno don nongrim bat kamsyong nongrim hiru ba kat ka sora ka badan buram badan akor da kini ki bre kan wan that ye ka buram ka akor jing sora kin penlong ye ka sora kum kalangkar nomor balai nganut ban ong kata nomor kani ko poster kita kam dai shu tang barit du kila tak ka bahe de ka bahe pha nomor balai ki bre ki bayai bayang kila ban yu i ka tu tena kali ang jungi ka seng mar sinyo i hing la pha tarno hong is ngo thu ba ki don ki no sensasnong i le si ki bre ki don ki bio i ne ki bom yu i ne kim kwa ban pun bon kam melody ne le si ki no sensasnong kila yu i ne kim pat yu i ka tangim tip nre bakum kini nre ni di ban ngo thu bangin ri ya ka buram no jong kham tamba kini ki bre ki wan na bar kini ki hotel ki homestay kamtam ko hotel ko Polo Orchid ngin syekren hoi kila long advance du kata nrei ba ki Kenya ka sora jungi kum ko London bakin wanta mi ki poster ki bala long paudo siba palat baka syong ka contain to hajan swimming pool tina kala yang jungi ngi shumaham balada kinu ki homestay ki hotel ki resort bat kumta terter ki babu ya ka jakasa kamtam ban kring ya ki jung nong jung okai pertai bakin wansa ha ka po ka jaka ka jongki pinbu de kiwai pat ki poster ki banlong itanap ban ya pet lang ubabon balang henry om kum kitu ki jaj poster ba pinta teng ke ile rano teng mangi bandaya bat kiru kentai ki bhaing ki basem ban yo i ki kum kitu ki jaj poster teng ngis ngau le ran ni hab bandam nyu mat ro chapo ke i ni ka ba penlong kini ki briu kala not manta banwan banta ya kum kitu ki jajdur kamdan jing e la sha la dana galiang jungi ngim khang ngim tar ya ki kamdan jing e na galiang joki ba kin sanut hadin habut banta ru ban pan kala London pan kala foreign country ya kanika sora ka jungi bikin ta sigi briu ki bomdan jandan nepro namar kani pi ngis no thu la da pi kwa ban kring ban penlong atrak e ki briu shon de ki dur ki ba itanat
ha kata kanong rim ka ba barok hoj kin pek kin yo i ke jing itanat jongka kin wansa andre ompat de gitu gidur ba pinbu ang tu hapok swimming pool rangkat ke bukan thai ke belapan paudo sebab pala ho ngis ko thu bagani kam dei lada kiwi ki ba perkhat tikin ong bagani o idei se ikam ibarit andre ha ke jing mut jongi hi kum ki samla ki bayeng hi na banta ka bha ka miat jong barok lang ngis no thu ba ka tu ka dur teng teng gala ban kata kham tam khna ke brang ki fi nomor balai kin pek ye ka tu ka dur le se ke jing mut je perkhat jong ki kan kata kila ban kela la ke jing mut jing perkhat nomor ba teng teng ngiyo i ba akum kini ki juk ba menta kibun ki jing sneu nomor ba ngiyo i no peleng ki jing long jing man jong ni perkai baki ki dak kishin ki bangi kum ki khasi rang burom ni kersya Henry mentapat dakum gini kijai breu ki wantat ya gadur kadar ke bangim itu syu gadur breu ba nei nei ru kilata ke poster da ba pan paudo sebab palat ki kena school ru mas ngau ka pangmet na galian joki kalong tat hamin rut banyai ben kadu balek bawan ru yo ibe ka tu namar ka poster ka le te mata na galian jungi ka seng ni so ban maham teng ya baro fa kini ki try ke badai go homestay go hotel ke resort kum ta ter lani kinu ki jaj poster ba pihak banda tip bakum ginu ki jaj poster bengin bu hapo balong public place namar kum kito tena kalian jungi kaseng ni hamaham teng bat ngindang yai war ula dang idang lap sa sharum shaneng gibrang don kum kito ki jaj poster ngi hab bantar be bat na kalian jungi kaseng ni maham tang kata hi ba ya brokhat kitrai hotel kitrai homestay ba pin sngo bha ni yanu ru ba pin sngo bha da perkhat haswa ba pin ta ki poster ba kum kito ki jaj poster lai hapo ka thain so ra jungi na kalian kaseng hing num sha lanu